Ka le niam kenya khang ka de ka wei ne ki jing kenya ai ngo ai dam ba shi sin chisnam da ka rai ka shnong ya ki so dwar so luti bat ka tawer takan ki balong ki le shlong le ran ki balawan kat kum ka hukum blei na du ki kulong kuma ban long ki nong da nong ker ya ka shnong ka ran na ki jing roi jong ki jing sniam ka perthei ka maryang ki bawan ha ki dur bat ki rukam ba pher Shubaban poi ka nika sngi kenya khang ki wei ki jingle niam bahab ran pendap da udloi ulang do upator ki sangot ki wasan bat ki kinyi na ki prakur prakmai ki long ka di sopen hayeng lang do bat ka kabai moknor hakmat ka yogas im hakmat ki nong shong yo shong han bat ki nong wan yo wan han ya ka nika le niam la pendap hak arpo trik jelio bat ka jingmot jongka kalong ban ai ngo ai dam nak benta ki jingkar khu ki baka shnong karan kala yo na jinga da jong ki le shlong le ran ki balong umo khai moralong mosnyang motong bat katawer takan newa mentdu udloi ka ilaka juwai uwahe puraman kinjing haba ajing keren ha ka jinga dei bat ka ni ka le nyam ulapan pau ka jing sngongo bakrao ya baro ki khun ka shnong karan ki nong shong yo shong han hapo kara juwai ki balano senyang da ka mensim jong ka jing sngo buram bat ya it para nong shong shnong na ka benta ka jing thmu ba bha jong ka jing pendap nyam bat karpang ya ki le shnong le rat ki bala dala ker met la bat sngi bat ka shnong ka thau kala yo ya ka shong suk shong san ka immet imbha bat ka roi ka par ne ka sngi dok ka si pendap ya ka nya khang ya tu yong e bet e bahar ya mo khai mo long mo kum nyang ya ka si mat du ka kam ki dak ki chin du ya ka wa ka jing e mo e dem nang em kam hi wo ya bori kam tam liang yong kam tu wa i kam nong pendem diam sembai wadang kam hi biang wi kli kit mak bla ki sem tang wa yo bon hi dak kichin yo to nei menta hi man met man ha semi biang ki ai bang eskem ki ting pendem diam ni ga si nei menta ki ting kre dia sakisi yong ki so si le ya yong be klam man ga ting ka khu ya ki chinong ki thau ka rai muluk e man se ya we kan kam jo le nang khu ki kalian ki kan di kamai keji. Ya keji pada diam ku ni kesini tak keji kang tingka ya jut kesam ya ki knyang kiwa bam ni tung tung tep ani yang flap air piau bam yok ba usbe ya pendem diam tak dai benta wo biang ni rep diang ki kan kamai keji yang di kang diriat ki pai ki lang e wa em keji kamen wa kamai yo yo keji char wala tang em keji dawa buat ko ia keji to na tu baik em di sini ya man ka jing kerku hi ya ora la ko baik itu next step yeah, they said one is jet, one is home, one is dog, one pack, slows, yeah. Hey, need to say, near say, the gen young so simply, yacht piggy blind, yacht pigs, yacht pigs, yacht pigs, mau buat mau sih, yang tu yacht lemah yacht kopi, yacht yang selain yacht yang cho thiệt cho